kita nyau teli dkhot kiban pylllait ram ya ka wei ka breu ka jong UBlei bat kani ka por ngai scam kani ka khubor kan pylllait ram ya nori ya no kiba yo sngoi kani ka khubor ai UBlei pi kerteng jong tra jing Jesus Christ so tra kitab sim ka baar kala nong ka basau ka dkhot ka ningkong hadu nyau tang nyau teli dkhot na kani ka ktien ka jong UBlei kabalong ka kular na ka banda jong fi ka basngap kani ka khubor kalong ka kular na banda jong fi ka yo sngoi kani ka ktien ka jong UBlei ar sim saugalanong dkhot ka baning kong de banyo ka ong kumni te ka oi ka breu ka wan man mare sha breu jong UBlei Elisha kata ka kentai ka doni utnga bat kala yap no to utnga jongka bat kong ko kenrat utnga jonga ushekri jome hakimi ula yap no utnga jonga ula yap no ong ka breu pada kami ula sharam breu jonga ulong utnga jonga di breu ba shifting UBlei hande ula yap no na margata ula ino yenga bat ki kon jonga ti ulong breu ba dabram bat kata kita ka ki breu ba airam yu ki nong sharam ke lawan ya ga ban shimti ki kun ke jonga ki kun shenrang baro arngut ki kun shenrang jonga ki la dabram ki la sha panlong brau how do breu nong sharam jong do tanga jonga king uni wala sha breu jong UBlei wong ku ka breu ayungan le na ka banta jong fa ayungan ya rap ya fa kani ka breu jong UBlei pidan ayu ka yeng kai ba padan ka yeng ka jong fa o kani ka breu ko kenran ngam don ru em tang ka pniang sikiu ka yeng tang ka pniang sikiu ka yeng kani ka breu ko wan ban mare shu breu jong UBlei kani ka breu padan ka jing sharam ka jing dapram ka jing sha bernyam ka jing sha berten nong to nong airam kala shapting bat kata ka jing ring mrau ki kon ka jongka kala dap ka jing snus ir ka Mynsiem namar kata kalawan pet show breu jong UBlei kala mare show breu jong UBlei kada tip biang bodu breu jong UBlei udon ke kubor na ka benta jongka bat kumta ka kala yo snoi ka kubor bodu breu jong UBlei padan ayu hapha ko ka breu ayu kan ya rap ya pa padan ayu ka yeng ka jingem ka jongfa kri ka breu ngadon sikiu kom pniang ka yeng ngam don e ko try ngam don e ko kenrat bodu breu jong UBlei do ke to late but pan kiu tylli nakiba paramarjan ki jongfa pan kiu tylli pan wat pan kendiat pan sibun bat namar kata late pan batu walam sibun batu peliu ya kata kompnyang hagi ke kiu da ka bakang ka yinga jongfa shadin jongfa bu kun jongfa kan ka breu kala marre sela ka jongka ying mario sngawi ka kubor kala marre sela ka jongka ying mar kata kala khot yu kun gila late ka ban pan ya kita ki kiu tylli ni para marjan baro sibun wong wat pan kendiat pan sibun bat kala wanra kala runga ka ying kala kang ka ying bat kala peliu ka kompnyang ka bakadon ka Bible ka ong bakat pakadang peliu kata ka kiu kala dap kata kompnyang ka dang don ka peliu so u kiu do kiu la dap kata kompnyang ka dang don peliu so kiu balai peliu so kiu basau basan ban riu ba shipo ter paro ki kiu kala dap lut kata kompnyang ka ka kiu kanom shkom shom na lut ka sa kata ka kiu Bata kadu ko ang kukun to walam kiu biang udo kunong em go mei umdan kiu shu umdan shu ba kiu tylli mariong gom tak kong pniang kala sange na ka batuit ka jongka lopayet nya aingo you try ka breu ka marre shu breu jong UBlei biang kong ku kan rat ngalale ka bamela ong para kmi ngale kumnu ka kong pniang do breu jong UBlei to ke to like bandi ka kong pniang bar ka satam nang ta do bam ma pha ba ukun jong fa ki kun jong fa di ka kompnyang siu de karam ke jongfa pada din kata ka batam nang taru to bam ma pha ki kun jongfa ka ka breu ka le di ka bam mare bat nang ta ka la ya ka de bandi ka ki kiu ya ka kompnyang ka ki kiu baro ka siu dap ka ram jo do breu bala airam ya u tau tengah jongka bala ya pada din kata ka batam ru ka dang bun bar ka di pada mar kata ka bam ya di bar ki kun jongka ka don ka jing lai lu ka yeng ka don ka jing dap ka hai ka yeng agak ka por mar ka ktien ka jong UBlei nyau tli ka dkhot ka long nak banta ban pylllait ya ka breu ka ba la dabram ka breu ka yo diang ni kubor ktien ka jong UBlei bat ka la light ka jing sharam don menu ka por ka UBlei Ukraine ka kubor o ngat pylllait ni kubor breng jong fi pada kami ka ktien ka jong UBlei ka pylllait ya fi ka ram don breng jong fi la ban long ka ram ni ka ba pila ban sharam ha breu shimet ka la dawa ya fi bala brengam ya fi bala bertan ya fi bala pan ya fi ka ban siuno
ram phim la ban siu la ban long na bring jong phi ka ba sharam ka bang ka la dawa ye phi ka I notice ru ye phi ba pin siu la pen chitom la pen shep tieng ye phi ru ya ka ban ai sha ka kot na mar ka ta ka ni ka khubor ka long specific na ma da jong phi ktien ka jong blei ka ong to ki to leit pa to siu oh leit pan kiu tylli kan ko pniang ka dei ka ta ka brio ko ngam don nei ka don tang ko pniang pa na mar ka tang di krever kler ko pniang ka ko bor ka jong Mynsiem ko jong blei pa kan ka brio wat la kam don nei ka don Mynsiem jong trai ka don ka kiu ya ka ba don ko pniang shikiu da ka ta la pan im ya ka da ka ta la plai lu ya ka ba ka marre ya ka ban ai ya ka ko pniang so brio jong blei ya ka ban pan sle ya ka ban duai ya ka ban pan roi ya ka ban pan im ya ka pniang ka ba kadon ai kata ka kadon tang katahi ka kadon ka ai so brio jong blei de ka dwai de ka ku pat kata ka pan roi ka de yeng ka plai lu de ka jing em ka jong ka ha ka por la don ka du no nga plai ni ka tin ka jong blei reng jong pile si ka yap no utunga bi don ka ka jing sharam la don kum ka de ka brio don na bring jong fi ki kun ka sharam na la yap no ukpala ni ka kemi pat bi don ka jing sharam ka de ka por ka ni tin jong blei ka long nap da jong fi UBlei kran nam da jong fi pin long ka lai lu pin long ka lai lui naga ram ka ba phi don pi sha score kan tin jong blei lek ben puli ni tin jong blei pusan ni tin jong blei piang ni tin ka jong blei blei plai lui ye phi o akmi kan jia chi sha ka kambah ka mergal mar UBlei long blei ki kambah UBlei ki jinglai khala kan jia ka tin ka em ka jong ku lar jong ki long ho oi bet amen ho but kan jia ye phi no ri no kan ka por pi piang pin long bala light ni ka ram pin light ni ka ram shi sha pin yo e ka ram la plai no mar Jesus Christ mo try la siu ye ka ram haka dor ka ding fana ka snam ka jong u dan na ding jong pi ka bala du ka teng kerman ka por na mar ka ta jing ban khia haka ram ka jong fi u jisun pla ye fi ka ni ka por jisun ai fi ka ni ka por pli ni ka lat ka du ba pi don ka ba pi don ai sho try ka ta blen ker khu ye fi ai sha ka ta ya ka ta ba pi don pim don ni ai lo ti ka ta sho try ta ka jing et prong trying and ai sha me ka ni ba ka don para ka me kan ja da shisha par kan ja da shisha na kren ni ka ni tien ka kartang ka jong tro ha jing jisu ka long ka sur sawa shafi yo sgo ga sur ga jong trai ta ka ni tien ga em ga jong blei te ga kan thai ga long ga brio ga light ga ga ram ba gi kun ga la sha per long rau do brio la light lui no la plai lui ken ga tien jong blei ga long ye fi ba gi kun jong fi ga light lui i mai pa to fi ga light lui ga yeng jong fi ga light lui per long ga brio ga la light lui ta ka ni ga tien ga jong blei UBlei plai lui ye fi da si shao long ba em UBlei ho oi bet amen gi kolar jong gi long bam chikala jisu long ju men men ta di bam chikot pen light lui de si sha pen ga burom ga jong UBlei pa la phile ya ga ni ga nu phi don phi ai show try hang ta pen i te ka bangai te ka ba ko ngo i tin ga jong try pen i ga ram jong phi ga siu dap na du ga ni khle bat sai ga testimony jong phi sai ga jing phla ba ngi ru ngi yo ga ban ro ban ai ngo yu try shen pen i ga burom ga jong UBlei ga long ga yeng jong phi nam da ka kertang ga jong u ba nam da ka burom ga jong UBlei amen and amen.